Khublei shibun baro te ha kane ka video ngan aya ki jimin tep nabanta ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA ka khot online application phi nabanta ka apprenticeship training program namta ki post jong ki sit secure Meghalaya project bat cluster ban sumit ya ki application form ko jong phi kadai haduh ka khatsau turik egos arajar arfusau te parlok sapej ya kane ka video haduh panda got ba pniu ya ki detail ba kham bñiah te namta kini ki post jong ki sit secure Meghalaya project ki nombor ki post ki balaj kadon sau post bat kadoration chokane ka course kadai shisnam bat ha karta ka philam na apply kadai ha karta ka ba khat prasnam shajrong bat namta ki karan pule ki shimi ki bla pendap ya ka graduate lani post graduate ha ka plan sayan lani class 12 pass ha ka science stream lengba ka experience ha ka tissue culture lab bat pidiru bandon ya kini ki skill kum ka excellent knowledge jong ka geography jong ka Meghalaya state kum juru pidai benang ban penunkam ya ki software application kum ki MS package bat kum juru pidai bandon ya ka strong writing bat verbal communication skill ha ka English bat local language bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process ka dailing ba ka merit list bat ka personal interview te komno philap na apply namta ka Meghalaya Basin Management Agency apprenticeship requirement namta ki post jong ki sit secure Meghalaya project te parlok ada piden kamon bat ka karan pule philap na apply online lengba ka MBDA website bat ka link ban apply ngalabu a description jong kane ka video te parlok ha kane ka video tang kini jimen te bat ada video kino ki part ki ba 𝗬𝗶𝗏𝗏 sngeu ba ban comment ha kane ka video Khublei shibun